kubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian ka jingmi akilat patay kubor baya ka kenhun kinong kayi doyong bat motion jong ka Southwest Khasi Hills District kabatip kum ka Meghalaya Mine Owners and Exporter Association lapan kala kerteng no siya ka Southwest Khasi Hills Mine Owners and Exporter Association nakaliang uba Maiter and Marwen uba day General Secretary ka Meghalaya Mine Owners and Exporter Association ulapan pa wa umshim dan jingtip AA halor katay ka jingpan kala kerteng bat kum joru ki para dukhat jong ka MMOEE Hakabaya de katay ka jingpan kala kerteng uba Maiter and Marwen ulaong ru ba mo ulam bagi dukhat ka MMOEE kanam la ban priang ya katay ka association ka bathamay na Maria katay ka kam lali hitang do President Marway bat katu ka ningut Barula ongru baka MMOEE shen hai kini kita yo kan sa penlong no ya ka general meeting hanong juri na kabantaban jid ikinong kit kam ki bathamay kum ka kubor belami belapen mi daw mo for ha usaw tarik jong April arzara fly menta benai lengba presiden jong barim jong ka Meghalaya Mine Owner and Exporter Association MMOEA uba GC dengan ba ukam bala penkela ya ka MMOEA sya ka Southwest Khasi Hills Mine Owner and Exporter Association nakaliang jonga uba Maiter and Marwen kum ujiner sekretari jong ka MMOEA ngimdon ka jingtip bat baro ki isi member bat ki dikod jong ka Meghalaya Mine Owner and Exporter Association kentup lang ya ki wepat ki jej benriu ki batrai business ha tan jongi ngin amdon ka jingtip ba penkela ya kane la shule u president Marwe bat ar la ingut ki isi member ki badon ha ka MMOEA bat nakaliang jonga kum ujresa sekretari jong ka MMOEA ngin sa pelong ya ka general meeting ban jit ya kinong kit kam thamai ha kini tayo gi banwan bat ngin lechno tilang bat kani ka association ka bathamai badang shumi mentau snem marba kani ka MMOEA nadu ar hajar ar lai ila penya ya gani nagabenta jong paiba baka kam khai pateng jongi kan yat ben namar kata nagaleng jongi nginam lechno bat ya gani ka association bat ya gani ka association la shutau tang daki kato kat ningut kibakwa ban kwan mento ya ladi om na benta upai ba jong kadong katang bat nagaleng jong na pensyai yo upai ba hi barok khoi kawai ba nagaleng jong ka Meghalaya Mine Owner and Exporter Association nginom priang ya gani bat nginom don kanu jingtip bat ya gani ka kubor bala penmi u presiden ba GC dengan nginom priang ya ka bat tat enda ngila pelong ya ka general meeting hanong juri hagini kita yo banwan in sa penmi ya ka kur kubor hangtang in shim ya ka rai bat ngin pen thmai sendon ya kinong kit kam jong ka MMOEA kani gadi ka message ka bangi pha nagamenta upai ba kitu kiba business haga thain borsara charaiga bangli